Searchesin ka buram hi bat ka jingo in ai sho belai. Ubelai jingi long badai ban yo ka buram bat ka jingera. Ngi ki dei khon jo belai. Pi long ki khon jo belai. Ubelai pen long ngi bang yo long ki khon ki jong o. Ngi sngaw ngo yo belai, ngi ai ngo yo belai. Ubelai pen long ngi bang yo long ki khon ki jong o. Nga sngaw kemen bat ngadap daya jing kemen. Ka bang yo long khon jong belai. Ka bang yo long ki khon jong belai. Baro nga ai ka buram sho belai. Ubelai jo nga jong pi bo ulong Jesus Christ. Ulong badai hak pan ya ka buram bat ka jingera. Ngi de pendan buram yo belai. Ngi de pendan buram sim yo try. Ngi de ban pen kraw yo try. Ngi de pen sngaw baha yo belai jo nga jong pi. Bat nga ai ka belai i ye fi. I para bangek be i way poi baro. Ha ka kerteng ba thiang tam bat ka baim ka badan bor jong try jing bo ulong Jesus Christ. Kene ka bentah kene ka por. Tungin ya puson lang. Bat tungin ya perkat lang. Ya ka ketien jong utrai. Bat kini por la dem. Bon ki perlok ki phone ya nga. Bat ki keli jing keli yang. Ko ba jimi. Ngila duai la slam. Bangin yok mat jing pen kia. Haduk mentang empat yok mat jing pen kia. Yang ko ba jimi. Ngila duai bo blen ya rap lem. Ya ka jing em jonga. Ma ki bon ke jing don kam ke jing rap jong kia. Hari haduk mentang empat yok ke jing rap na oblai. Dan ki babun rukum juk ki kong iba keling ko ba jimi. Ngila duai, ngila kawak ban yok kun. Bat labun senam ngala duai, haduk mentang empat yok kun. Ti ngala leng a, ti ngala pisa, ti ngala kuslai, ti ngala tension, ngala kuslai la jenjar. Ki keli kini ki jing keli, ya nga. Hari nga kum syukuri berit jom belai. Nga tang ke wei kalau ngait. Ngait ya ke ketin ke jong ubelai. Nga kum bangalapan EFI ya ke ketin jong try. Ngait bagan ke ketin jong belai ka kular. Kum nu ka kular bat ngait ya kata. Ngim de ban artatin. Ngi de ban ngait ya ke ketin jong try. De te kadaw ne ke por tu ya puson lang bat nga tu perkat lang bat nga ya ketin jong belai. Kabentah ni ku kepor ku mentai ku ban ya slok EFI naka gospel jong Matius ngap naga gospel jong Matius ar pawai lenong dekat ke ba ar peu ar. Ki ketin ki ong kum ne. Bat ye ki ai baro kat ki ba phin pan haka Jingduwai da ke ba ngeit Phin pdiang. Kene de ke ketin ke jong ubelai. Ye ke ba ubelai de persat mensim. Bat kene ke ketin jong ubelai fitip nam. Kene baru kene ketin jong ubelai kene ke jing kular jong ubelai. Bat ubelai kular ka jing kular jong belai kam juk kelah. Bat nabar kene ketin jong belai kam de ke bayap, ke de ke bayam. Ong na gospel jong Lukas. Gospel jong Lukas chiranang nakot ke balai penyau. Naba ka wei do ka ketin no belai kan om long klam ka bor. Kene ketin jong belai ke de ke bayam, bat ke badan ka bor. Bat kene ke jing kular kene ketin jong belai kalong ba ke bah oi. Ki bah oi. Bat ika ba ka ong em tabat kalong em. Ka ketin jong belai ke bah oi bat ke bah amen. Kata ketin jong belai ni ban ngeit. Ini ka ketin jong try. Sengap ketin jong belai ke ong kum ne. Bat iki ai baro kat ba phin pan haka Jingduwai. Sengap. Kinu kanu ka jing don kam ka bangia don kam bo blen ya rap yangi ngin pan na u ringkat da ka Jingduwai. Ringkat da ki Jingduwai. Shibu pi pang. Pi shitom. Pi kwa boblen pen kia IP. Pi daka Jingduwai pin pan na ublay ka jing pen kia. Pi tip bau jisu uday unong pen kia. U jisu wan chik pertairo uwat iki bapang uang ta. Ki bapang ki don kam unong pen kia. Ki ba kia kim don kam unong pen kia. Snap. U jisu wan chine pertairo bau ulong unong pen kia. Ban pen kia ataya fi. Ban pen kia IP. How pi pan ka jing pen kia no blay ken mau bangin pan da ka Jingduwai. Da ka Jingduwai ngin pai syo blay.
ngin pan daga jingduai. Habang pidon ke jingmut mentaban pan no belai ke jing penkia, pan habala pilapan pan daga tagaw pi tip bo belai ulong boyo sngiaw ifi. Hau pi duai menta ublen penkia ifiong, hau pi duai menta ublen penkia ifi. Pan daga pi tip bo belai uyo sngiaw ifi, pan daga pi tip bo belai yo ifi, pan daga tip ba pi ublai ula ban ya rap ifi, pan daga ba ngek ba kataga jingek jong pi. Kan penkia ifi. Klempet kan penkia ifi. Kata ngok ketien jong belai. Pi pan da kataga jingek jong pi. Kan penkia ifi. Kata ngok ketien jong belai. Badi ke barok kat ba pin pan haka jingduai. Da ka ba ngek pin pdiang. Kene ngok ketien jong belai. Ke barok pin pan ho belai. Haka jingduai. Da ka pingay pin pdiang. Ngok ketien jong belai. Pi pan ke jingrap no belai ma menta ka longing long sem jong pi. Kebadap tang de jinjar. Kebadap tang de jing kuslai. Badap tang de jing ek. Badap tang de jing bam singau tu jing mod. Pi pan ke jingrap no belai. Pi pan baga jingrap no belai belai rap ifi. Baga jing suk jung kan yok ban shin shar ka ying ka sem jong fi. Baga jing suk jong belai kan yok ban shin shar lot e ka jing em jong fi ro. Bun ki parlok kini phone yang ki kendo ke jing e ai ngasam. Bat ke badan ha jing bam singau tu. Ba mat ke jinjar kendo ke jinjar. Pitip ngidan kaman pan belai kata ka bor. Pan belai kata ka bor kata ka bor jong belai ba phila ban job ikini ki bor jong jingdom. Kini ki jinjar. Kini ki jing kuslai. Kini ki jingwan pen kurmar jingmut akaing ka sam jong fi. Kini ki bor jong jingdom. Kini barok ki mesim syukor, kini barok ki mesim baman ki mi na dujok ki hiar thma ye ka longying ka jong fi. Dia je kadau kolong ba, iron kaman pan no belai kata ka bor ban beno ikini ki bor jaga jingdom. Ban beno ikini mesim syukor. Ban beno ikini ki mesim baman. Kin mei bat kin lenyok cisendon. Kata kolong men duai ban beno ki. Baga jing suk ka jong belai. Kan yok ban shen shar ki ka sam jong pia. Baga jing suk jong belai. Kan yok ban shen shar ka jing em jong pia. Jisu ong wat ki kuslai ne ka dun jong pia. Jisu ong tong ngeit de. Ulong balak ban ya rap ye fi. Ubalak ban ya rap ye nge. Ni duai, ni pan ki ai no belai haka jingduai, ni ngeit u belai kloi, bat ulong uba kloi ban ya rap ye fi. Ubadap da ka jing isnai. Ubadap da ka jing e. Ublai uba baha. Pitip ne. Ublai long baha. Uba kloi ban ya rap ye nga. Uba kloi ban ya rap ye fi. Uba kloi ban ya rap ye nga ye fi. Pipan ki jing pan na ublai. Ya kita kiba pipan kita ke jing pan na ublai. Ya ka pin yok kun ro kum ju bun ki kong mo ke phone changa ba kim yok kun ba play. Bat ki trang bat kita sliang dik ke mesim. Ma hada pet iki kun jong ki wei i jau dot. Hoi. Hoi, pi mat ha ka jing em jong pi, pi kendu ka jing em jong pi. Hau pi i ba ki kun ki wei ki yok kun mo. Ki tang shu dap ya tho kum tu ka neutral ai ki kun. Hari pi di snem pi tho ba ple ma ki tho. Hari pi mi ki kun. Hari teng pi pej iki wei pi jau dot ndai, pi itnat. Bat pi kwa ro pi yo mat kum kita. Hari bun ki phone yang ki ong ma la slem ngi duaing. Ngimpat yo pdiang haduk mentah. Tini ka ketin jom belai ka keren kum ne ka ong ba. Ka ketin jom belai ka keren kum ne ka ong ba. Ba ki ai ke barok. Kat ki ai barok. Ba pin pan haka jingduai. Da ka pin ngai. Pin yok pdiang. Pin yok pdiang. Ka plan jom belai. Ka jing tumu jom belai. Kolong ka babhatam na mentah jom nga jom pi. Pitip na. Ka plan jom belai. Ka jing tumu jom belai. Kolong babhatam na mentah jom nga jom pi. Namar ublai udon ka jing tumu bakambha yang ai fi ta. Kata. Ba ngin pan da ka bagi ngai. Ublai bun sin ki kong baru ki ong ngi slam hado mentang na trang dik ma. Na sliang dik ma. Pet ka sara ba pele. Nekan nu snam ka sara. Habakut te. Namar nga ong ye fi. Habakut tu ublai ai ka sara. Namar ke bo kular fi tip nam. Kam ju kala jing kular jom belai. Bat ublai ai ka babhatam me ka sara. Pi ne.
Upen I teka kam ke ba krau ke jong. Upen I ba ulong uba krau. Ba pinyo tip ba ulong uba krau. Ba pinyo tip ba ulong uba bha. Pinyo tip ba perkat na menta jong pi. Pinyo tip ba ula dep saing du re pi ye ke ba bhatam. Pinyo pdiang ye ke ba bhatam. Bat ye ke ai bola pun krek na menta jong pi ye ke ba bhatam. Kata. Ye ke balai syai ngam lak ban yo I ma. Ye ke balai syai ngam lak ban yo I. Ublay dep yo I te. Bat de pun krek pi ke ba bhatam. De pun krek ingi ke ba bhatam. Te habangi pan ke ai daga Jingduwai. Habangi ladap duai. Habangi ladap ong yo blay. Ablay ngadon kam ki kun. Isnay nga ai nga ki kun. Ablay isnay nga. Ublay yo snyaw. Ngeit. Ublay yo snyaw. Ngeit. Ublay yo I ye fi. Ngeit. Bo ublay utip ye fi. U itu ye fi. Pidon kam ki kun. Pidon kam ki kun ublay tip. Te haba pila dap pan. Haba pila dap duai. To ngeit. Ngeit. Bat syanya. Ong try me tip yang nga hun ki ai haka mon jome. Haka mon jome ke jingem jonga. Try ka mon jome haka jingem jonga. Kat ba me mon ke jingem jonga. Kan long kum ta try. Kat ba me ibit try ke jingem jonga. Kan long kum ta try. Kat ko me sngew day try. Ika jingem jonga. Kan long kum ta try. Ngamla ban persyak ika taka mon jome. Bat ngamla ban ilek persyak ika tau mela plan yang Ublay udon ka plan ke bakambha bat ka batam na menta jong fi. Na menta ke jonge. Kene kalong ka kentui fi. Kene kalong ay wer fi. Ngeit ini ketien jong blay. Ngeit ini jingkran ne ketien jong blay. Ka ong hang ne. Soch sin ngan ple. Bat ike baro kat ka pin pan ha ka Jingduwai da ka ba ngeit pin pdiang. Pin pdiang. Mara ketien jong blay ka kular ngi kumta. Sngap hang ne kular biang ne ketien jong blay. Naga gospel jong Matius niu lunong dekat ke ba pra. Dekat ke ba pra. Sengap. Naba baro ubapan upediang. Bat ubawat usyem. Bat uba tit on pli. Namar baro ubapan unyok pediang. Baro ki bapan pinyok pediang. Ong ketin jong belai. Kene ketin jong belai ke ong kumta. Tinggi di ban ngai. Nyelapan pin pediang. Nyelapan inyok pediang. Kata ong ketin jong belai. Tinggi kene ketin jong belai kalau ong kumta. Bat nyelapan. Bat ngengek inyok pediang. Ma. Ublen ker kui fi. Un ker kui ngi barok lang cho ni kepor. Ki to ni kepor ni kuak ban duai menta jong pi ki para bangit beik. Ki ba mat jenjar. Haka long ying long sem. Ki ba kenduk jenjar. Haka ying kesem jong fi. Bat ni duai menta jong pi ruk kumjuk. Ki ba pang ba shitom. Bau truan pen kia e fi. Bat ni duai menta jong pi ki kong ruk kumjuk bi kuak ban yok kon. Ni duai menta jong pi. Bau truan ai kon ye fi ma. Tu pilak ban shim mentalang bat ngah ne kepor. Pilak ban shim mentalang bat ngene kepor. Ban ye shim mentalang haka Jingduwai lang. Tu ye duai menta jong fi. Try jisu nga ai ngo ime ablay jonga. Nga sngaw ngo ime ko try jonga ne kapor ke bekenta. Ngilyo sngaw ke ktien jome. Ngilay sya skor ke ktien jome. Ablay nga dua ya rap lem ni ki parlak ko try. Isnelem ko try kini kilong kami mamat jenjar bekendo jenjar ke ingesem jong ki kopan. Blay men sngaw sun ai lem ki kopa bi jonga ko try. Men ai ki ablay kata ka bor ablay be. Baki nang ban job no ko try jisu ki bor jenga jing kuslai ki bor jenjar ko try ki jing bagi mat ke ingesem jong ki ko try. Kini barok ki de ki bor jenga jing to mat ki mesim syukur ko try. Ikini hake karo kan mau jis juga duai ablay. Ya ka bangi berok kan mate kan like no chisendon ko try. Blay nga duai ko pa bi rap lem ki parlok barok ko try jisu ko pang ba shitom ko pa. Ki badan ka jing pang ka jing shitom ko jisu be. Try men kata men pen kia ki ablay junga. Ya ka jing pang bat ka jing shitom jong ke. Hake karo kan mau jis nga duai ablay nga berok ka jing pang. Nga shop no ka jing pang kan mate bat kan like no chisendon ko try. Blay kan rat ya rap makin yok mat ki pen kia jame ko try. Ni duai men tani kong ki bam yok khun ruk kum jo try.
Ek ko pa baki truang ke baki sliang ablay ko pa bi chunga ki pan na me ko try blay ngi ngai ka ktin me ong ko pa bi ko try ngi pan ha ka Jingduwai de ka bi ngai nyin yo pdiang ko pa nga duai metani kong ya rap lam ni ki jisu isne lam ki blay chunga try Jesus ngyosun ai lam ki ablay bi ka jing isnai jo me kan long ha ki ko pa bi try ki pan ki kon men ai ki ta ki kon kan thai bat ki kon shen rang try ker khui ki ablay chunga ko pa try jisu ker khui ki ablay bi kin om long ling ki ko try kin long kita ki kin try ki bala ker khu ko try e ka men ker khu ki ablay jisu bi ki kon ko try ya rap kin yo pediang ki kon kan thai kon shen rang jisu bi ya rap ki ablay isne la me ki ko try nga IT me de ka por ni buti ha me ablay ni ki barok ngeduai ngapan ni kerteng jisu amen amen ublay un ker khu fi ngin se kendu pat hawe pat kapor ban yo sngyaw ye ka ktien jong try ma ublen ker khu ngi barok mentaburam jong amen amen